Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ka Women's Wing jong ka Voice of the People Party VPP hakakat atrik jong jemang kala Dawa na ka Sorkar jylla makan bo kham bon ki jaka thoh exam Common University Entrance Test CUET hapok ka jylla hakashiti shom menteri ketenat puli puti urakam isama ka Presiden jong ka Women's Wing ka kong piletas im kalong ba ki babun ki samla puli ka jylla bat ki kimi ki pa jong ki pen pau ka ching sngok ka bajur namar wat la ki lajit ya ka meglaya kum ka jaka thoh exam ni center nrei ki babun ki la syak pen ngat pen ban sya ki center ki beran sabar ka jylla ka balawan ra ka ya ka ching ka bakraw ha pedeng ki samla puli bat ki long ying long sem namar ka kata jur ya ka ching pen bit pen biang kham tam ha ka liang ka pisa tengka na ka benta ka bai lej bai wan sya ki wei pat ki jylla wat lang ilap pediang ya ka jing persyang badang shen jong ka National Testing Agency NTA ban pen kenria ya ki babun ki jaka thoh exam na ka benta ki samla puli ka jylla meklaya sya shelong nrei ka pau shai ba ki babun ki samla puli ki dang sya pengat ban thoh ki exam jong ki shabar ka jylla kani ka jing long jing man am tang ba ka penthut ya ka jing pen khre ka jong ki ban yele ya ki exam nrei ka bo jing ru ya ki samla ban la ban le bha hakini ki exam ba kongsan kala pen pau ka Presiden kala ajing mutru pa ka Sorkar ka dai ban thau ya ka jaka ajing rap bat online portal haka baki samla puli ki la ban penrung kyrteng na ka benta ki jaka thoh exam jongki kani kan yarap ban pentikna ya ka jing don jongki samla puli ki ba syakta na lor kata ka kong piletas im kal ongru bakalong ka batsnau si na marwat hadin laisnem balas daman penterekam ya ka CUET na usnem ahaja apo arnrei hadu menta 4 shim la ban penbiang haka baya dai bat ki jaka thoh exam ha meglaya kumtang ikin tujur ya ka Sorkar bakan weng ya kani ka jingduna da ka bathau shu ya ki jaka thoh exam ha pok ka jylla khanang ban penti kena baki samla puli kinla ban yale ya ki National Entrance Test claim jing hakaliang ka pisa tengka na ka benta ka bailej baiwan shabar ka jylla bat sngo pha ban ken mauru baka jing pelaj ya ka CUET kan pendo lat ya ki samla puli jongi ya ka jing shempang bakodor bani shimbenta ha ki entrance test ha ka national level bat ka ban khang lat ya ki ban apply ya ki program bapen ya solang bala terwa da kan nehu bat ki we ki jaka puli shabar jong ka jylla ni kermen bapin shim ya kan ni kamat kum ka kam ka bakir ki bat ban shim ya ki sinjam ki babiang ban penti kena na ka benta ki sama puli ka jylla ki bakwa pan yale ya ka exam CUET UG ha ka jylla kala benrap